khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training. Phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka lympung ïalehkai football jong ki khynnah skul ïa kaba la tip kum ka Chief Minister's State Level Under 12 Years Football Tournament kaba la long ha madan jong ka Sports Authority of India, STC Shillong, ka la poi noh sha kaba kut ha ka 16 tarik u Jylliew 2023, ha kaba la pynhap pyrda da ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District, ka Kong Rosetta M Kurbah, kaba la long kum ka kongsan. Ha ka jingïakhun ha ka liang jong ki shynrang, ka kynhun ïalehkai na Ri Bhoi District ka la ïoh khur ïa ka nam lahduh da kaba pynliem noh ïa ka kynhun ïalehkai na West Jaintia Hills District da 4 gol la 0. Katba ha ka jingïakhun na ka liang jong ki kynthei, ka kynhun ïalehkai jong ka West Khasi Hills District ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh da kaba pynliem noh ïa ka kynhun ïalehkai jong ka East Jaintia Hills District da 4 gol la 3 gol lyngba ka jingïashut tiebreaker. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ka khusnam Best Goalkeeper ha ka liang jong ki shynrang ba la ïoh rah da u Subrata Rabha na North Garo Hills, katba ïa ka nam Best Player la ïoh rah da u Shamiki Myrchiang na West Jaintia Hills. Ha ka liang jong ki kynthei ïa ka nam Best Goalkeeper la ïoh rah da ka Lari Shisha Dkhar na East Jaintia Hills District, katba ïa ka nam Best Player la ïoh rah da ka Nazreen D Sangma na ka West Khasi Hills District. You know, the journey of those 12,000 youths, young children under 12, 960 teams altogether, and eventually 24 of you, 24 teams have reached this level. It's an honor for the team that have reached this level, and for those who have not reached, there's not a time that you should miss, but keep on practicing and keep on, you know, working hard, and you will definitely reach this stage. Nga ai khublei ïa kine ki team kiba don hangne, ïa kine ki hep barit. Khublei shibun. Ka jingdon jong phi ka ai mynsiem ïa ngi baroh ki rangbah ba ngin ïa peit bad peit khia ïa phi, ban sumar bad ban pynpoi ïa phi sha kita ki thong kiba phin lah ban wanrah na bynta ka burom ka state ka jong ngi. Bad khamtam eh ïa phi hi shimet. Mo, phi kum ki khynnah, phi poi ha kane ka kyrdan ruh dei namar ba phi don na mynsiem la jong. Phi don kata na lade. Phi la ïeh shadien ïa ka ïing ka sem ka jong phi. ïa ka comfort jong phi lane ka jingsuk ha ïing ha sem ka jong phi ban don lang hangne. Kane ka pyni ba phi don shisha kata ka sap ka phong kaba phin ïalehkai football. But kane kaba ngi khot ïa ka passion. We need to have a passion, you know, to be able to do and to compete and to succeed in life. Passion plus talent. We should have these two go hand in hand to enable us to overcome all obstacle. And to top that talent, we should be motivated. We thank the parent. Ngi ai khublei ïa ki kmie ki kpa kiba wan synran ïa ki khun jong ki ha kane ka sngi. Ngi ai khublei ïa phi namar ba phi la pyllait ïa ka por jong phi bad phi la shim khia ba ine i khun jong phi kin poi ha kane ka level, ha kane ka state level ban ïalehkai. Kam dei kaba suk ban ïeh ïa ki kam ki jam ki jong phi, ïa ka shnong ka jong phi ban wan hangne ban pynlut ïa kane ka por ha kane ka taïew kaba la long naduh 12 tarik haduh mynta ka sngi. Ai khublei ïa phi ki kmie ki kpa bad ngi kitbok ba nangne shakhmat ruh phin nang don lang bad ki khnang ba ki lah ban poi shuh shuh shakhmat bad ba kin poi shaduh ka national level bad sha ka international level ruh kumjuh. Ai khublei ïa kine ki khynnah namar phi long kiba self discipline mo, phi ïa shah, wat ïa shah ba kiwei ki jingpynshoi ha ka jingim jong phi kin long ki maw jynthut ki jong phi bad ba phin ym long kiba jaituh ne phin long ki khynnah kiba hap noh ha ki jinglong ki jingmlien kiba pynsniew ïa phi. Bad nga sngewtynnat ban ïohsngew ïa ki briew ki ong never give up, never give up. Ïa kito kiba khlem jop ruh, wat ju ai ba kata ka mynsiem jong phi kan ong, you know, phin ong ngam treh lehkai shuh ne ngam treh shuh. Namar ba ha jingim hi ka don ka sngi ba ngi jop, ka don ka sngi ba ngi rem. Ba lada ngi rem ym dei ba ong ba, you know, ngim lah shuh te ban khie nangto. Na kaei ba phi kyllon phi ïeng biang joit bad phi lah beit ban poi biang sha ka thong ka jong phi. Nangta pat de nga don kawei ka ktien ban ong ïa phi namar ba all the time we only talk about never give up, right? That's very common phrase, but what I have found that, you know, in life, you should never give in. Never give in to bad habits, never give in to bad company, never give in to, you know, laziness. There's a lot of that in all of us, but ngi hap jied ba ngim dei ban shah ba ngin give in kum ong pat de. Ngin hap noh lane ngin pra noh namar balei ba ngim lah ban ong em. Let's have a name.